Ka Nartap Village Health Council haringkat ka Jing lang bat ka Marngar Primary Health Center bat ka Umsaw Nongkarai Health and Wellness Center kilala ban Pynlong ya ka program Pynshngewthuh Paidbah ka job Halor ka Jing di Drok. Kapang jong kane ka program kalong Together we stand to eradicate drug from society ka batmu bante lakam ya ka Jing nang jur jong kikam di bua ya ka imlang salang. Uba Ricky Marwen ubade unong song snong badan burom jong kariboy ulalong ukong san ha kane ka sngi haringkat ka Dr. Anita Thaba ka badai ka adult consultant na civil hospital nongpo. Nalor ki Jing Pynshngewthuh Paidbah la Pynlong ru ya ka program Jing Jing Sumar ka ba ya ka Jing Shakri ba kong san ha ka kwat ka khia shaki nong song snong jong ka snong Nartap. Pynshngewthuh kanu kadikta jog niu Jing di Pynwa jog Drok mensually amba kibadi Drok kidita kibrio kibarus pa de kala bade kadita shasta tawang habagi pay pat ka banami kisngi kadal sisa kata Jing sekai kadal sisa kata ka bagi haban kinde benrio mo namat kasya bagi pai kasya lipet Uniu Drok layo dan rumah syuk bijakan kibarang Pynlong. Kari United States Klapen